Aron ka jingli ban kli pi kan ka por. Ka ai ka jing per hapdeng ubreu ban poi shabneng padu breu ban shap rem shaka jing yam. Tapi ko ban yo ya kan ka jubab halor kan ka jingli. Ya ne pe ya kan ka video. Na ki buj jong usaitan. Na ki jingpynshai. Bara ka ne tharai ka jingpynshai ka ba matam ki ba bon ki hap. Kata ka jingpynshai ka dei what late Jngai tan. Hakapor bagi kon Israel la ring merau hari Egypt. O Blei ula isen yaki. O kwah ban pelait no yaki. Te kumta upha ya usyakri jong Moses. Ban ekran ban uparo. But uparo uang pelait no yaki kon jong Blei. Bakin mi dengan nega jaka. Ban leit knya hau try Blei jongki. Hari siapa. Uparo uai yaki nega jubab. Ngap ngan pulih yaki nega jubab. Exodus kelanang ba pra ka ba arpo pra. Uparo uang ngan sya ba pinia leit ban knya jingknya hau try Blei jumpi. Hakrisiap lada pim leit Jngai tan. Lada pim leit Jngai tan. Ngan sya ba pin leit. Tak ba pim day ban leit palat. Ya ke jingyo i jengki kmat janga. Pim day ban leit Jngai tan. Ba kiba bon ki Kristan. Kiba bon ki Kristan. Ki ngop ha kan ka jingpynshai jong usaitan. Ke leit long Kristan. Leit ki kam ba. Pulih ke Bible tang ba wat leit Jngai tan. Berkiba bon kilang ngop ha ka ne ka jingpynshai ka jong usaitan ka buitep jong usaitan what leit Jngai tan ban mentang ini pulih ka Bible ban pulih ya artli ke jingem kiba nang kiba ha ka ban nem menengkong i kumba kila ya chakmat ya lenti baru Blei imha handrei ki ngop ha ka jingpynshai jong usaitan uba ong what leit Jngai tan haka kitab haka siti jong upo sya upilaman kelenang menengkong dekat ba arpo lai ba arpo sao ladan way ubreu ka kerteng jong ne ubreu ude udimas tong ni pule shaphang une udimas uai une udimas bar ka ai ka kam ba ule une udimas tu ni pule u apa pras ula dan langbat nga ha ka bendi na ka benta u Chris Jesus upha ya jing ai ku Blei jang u yame bar kum juru ki para yatrai lem ki para yatrai lem bat nga u Markus u Aristarchus u Demas bat u Lukas hang ne u Paul u tho siti cha u Philemon bat u Paul u kran shaphang ki paralok chung u ki ba ai ku Blei u Philemon kita kilong u Markus u Epaphras u Aristarchus u Demas bat u Lukas u Paul u khot ki para baya trailem bat u hakaktin Greek Bible ka kaktin Greek ay thoi ngi ba kilong ki para ba ya trailang ki shipai ba ya trailang om tang ki para hanra ki shipai ba ya trailang na ka benta u Jisu hang ningi i ya wei na ki kerteng but utau dei u Dimas ulang u wei na ki senran jang u Paul u wei na ki nang bot jang u Paul u wei u ba syakri rengkat lang bat u Paul oh ya Dimas lawan syaka jing kala kamot haka por ba u Paul wan yalap haka Thessaloni but haka por ba wan yalap haka na shnong Thessaloni u Paul u ya lap shpang jing 8 ke jong Blei berka ni kala dung ya ka donot ka jong u Dimas but habo Dimas you sngau ya ka jing 8 ke jong u Blei ya u Blei ba wan syayap na ka menta jong i syak na ka pertai u Dimas ula a ya ka jing im jong u sya u Blei but u Dimas kum ki ba bon na pedeng jong i haba ngi wan sya u Jisu nengkong ngi long ki ba shirham ha ka jing im ka jong i ha ka ngi long ki ba shirham ka jing bot jong i ya u Jisu u Dimas takapor u ong ngam kwa taban long tang unang bot jong u Jisu haranga kwa ban long unang ya lap shaphang u Jisu de kumta ula bot ya upor ban leit ya lap haki shnang ke ba per ka jing im jong u ni u Dimas menengkong kalong ka jing im ka shirham ka jing syakri ka jingdwai ka ba testa ka jing pule Bible ka ba testa ka jingai ka ba scam yo le se ba don apeng jongi ha ka por ka pe ka video menengkong ha ka por ba piwan long Kristan Hakapor ba pi jet ban mane yo Blei hakapor ba pi jet ban IT ya le de show Blei pi long ki ba shirham haka jing syakri ya Blei handrai tu ngine pule ja ayu ya Dimas o menengkang ngi i ba long ubreu u ba bodi o Jisu u para ya trailem ha u Chris Jisu u imlang rengkat bat u Paul u imlang rengkat bat ki syakri jang u Blei kan ne ka sin ka menengkang ngi i ya Dimas handrai tu ini pulih ka sin ka baar ngi i u ka tin jang u Blei kata ka dei ha ka shiti jang u Paul syaki kolosai berkalanang ka basaw ka saw kan ne ka sin ka baar ngi i u Dimas tu ini pulih u Lukas u doktor ba e jongi baru Dimas
kipa ya ka jingai ko blei pe bang ni ha ka ne ka benta u Paul u ong u Lukas u Dr. Bait tambah yu Dimas satang ka kerteng mdon show ka kenten jingaro mdon show kini ki kenten u para ya trai lambat u Jisu u Dimas u Bait jangi u paralok Bait jangi mdon show kini ki kerteng satang ka kerteng jang u mdon show ki kenten jingaro yo Lukas u Paul u Kren u ong u Dr. u Bait kat bayo Dimas satang ka kerteng skosi manong ba u Dimas imat ulas dang ban hier kerdan haka jinga day jang ubat u Jisu u neo kristan ba chisien kasngi u bala one show blei la IT show blei u ba shaphang haka jing shakriya u blei handrai menta ulas dang ban du jing kermen menta ulas dang ban hier kerdan Kumno yang awat epipat hatu ngilong ni kum Dimas menengkong ngilong ke ba shaphang hanakat ba kisngi kipor kipoi kiwan kat ba kisngi kipor ki yai ngisdang bangin ngisdang ban her kerdan haka jinga dai jong ibat uji su akan mau ka por bawan sa kajing pembaptis ka jing pule bible kalong ka ba sngot nat hado kata-kata hanakat ba kipor ki sngi ki wan teng watang ban pule ro lasdang ban glada kumno ya pipat hatu pi ini yalade haka jinga lenti jong Dimas wai unong tho ong imat Dimas deishu riu ngai bashisha haka sin ka baan ngi iu satang ka kerteng ulang tang kristan ka nam hanrei omsho kristan ka kam ka bible ka ong baki babona pneng jong ngi yakum ka ne ka jing ngi don ya kata ka dor jong ka jing riu blei hanrei ngi lenpat ya ka bor ka jong ka upol ong ngi kintin shau Timothy Timothy ka lanang balai dekat basan ki don ka dur ka jingriu blei hanrai ki lenpat ya ka bor jeng ka u Dimas u don ya ka dur jeng jingriu blei hanrai u Paul ya i ba u Dimas menta ulas dang ban hier kerdan ha ka jing adai jeng u badu blei u Paul ya i ba u Dimas menta long sho u kristan nadu donod ulang u kristan tang haka kerteng u MR lagi jing ka jing ka basya jerang bar ka jing ka basya re na jerang ulang unang bod jong Paul hanai u Paul ya i ba syapo ka donod jong ulas dang ban da ka waipat ka jing ka nongot na pedeng jong ka ka por ka ba ya ka juk ka jing na jerang ni pen pau ya de ngilong kinong bod jong blai ngilong ki kristan hanrai syapo don da ka waipat ka jing ka ba tang mangibat u blai ngitep Dimas ngosi ban ong haka sen ka baar bangi iyo ulang ngop haka jingpynshai jong setan what Leit Jngai than nengkong ulang kristan handrai mentah setan uang what Leit Jngai than bat ulas dang ban hier kerdan haka jinga dai jong bat Jisu berkasen ka balai kasen ka balai ngi iyo Dimas Timothy sau ka nong kat mashipel Paul tho deki umat ke bajau ni kemat jeng Paul tho ong kum ne namaru Dimas ula no yang ha but ula ya kane ka pertai but ula Leit no sha Thessaloni ula Leit pai no sha ying ula no yang ha namaru bu ya kane ka pertai haba ke jingpynshai ki wan shat ha ke kemat jeng Dimas uang ngamla ban ya kalenti kristan bangan ino ya ka kabas ngosi uneu kristan ubas dang da kamen ka bashirham mentah ka sen ka balangi iu bala pai den biang sha ka pop kan no sen ha ka jing jong ikom ki kristan bangi ya lenti ya ka jing jong Dimas ngi kelon ha ka jing ya lenti jong i hau blai nengkong ki sngi ngi jet ban ngi rai ban bod yo blai met ba men sem harakat ba ki por ki sngi ki wan kat ba ki por ki sngi ngi ya ngi sedang ban hier kerdan ha ka jing dai jong i bat u Jisu bat mentah lalingi pashalade ngimla syuk bat ni tho yalade ngimla syuk ban itho yalade ubreu uba kumno ngawan long mentah Dimas la syuk ban itho yalade kum kristan de kumta kumta hang nengi yo shipai uba kelan shipai uba habang hatu pi ini yalade haka jingya lenti jong Dimas lada dona pedeng jong pi ba pe ga video haka ga por pi yalade ba pi long kum Dimas nengkong kisngi pi biang hada kat padang ya ki por kisngi mentah pi mi tho shu yalade kum kristan wa shisha lada dona pedeng jong pi ba long kum ta yai ne ngadon ka kubor ga mentah jong pi ka basngosi banong
ba udimas ungap hak jingpynshai jong usaitan kata kalong wat leit jngai tan handrai habang pulih ke Bible nga Shem tang udimas ubangap ubakelan dan shibon ki riu krau ha Bible ki bakelan tang ini pulih sa saya way ubreu ubalong ubreu ubashirham menengkang handrai uklan rukum jo udimas ina pai syaka kitab Matius kalam khat sau khat ba khat pra ba khat khandai hang ni haswa mani pulih ngan ai pi ka background hang ni Jesu udang depsa ya kisan hajar kila keman na baru Jesu ai ba makna ya ki de kumta ukwa no ban belongs em ya Jesu pite bula kila kumno kong tong ini penbor ya Jesu ban longus em de kumta kisan ran kila keman lang har kapor hanre Jesu kwa ban longus em tang na menta ka jing im bakan jado ka jing kerku bakan jado ui ya ka jing mot basneu jo ke senran baki kershani ki paiba ban pelong sim jubore u te kumta ubo ya ki hakaling ban le shiliang jong kata ka duriau kat baki yai lenti leng ba ka duriau haka jing ngosi namar wo jisu tre ban long sim ki kendo ya ke eryong hapdeng jong kata ka jing yai lenti jong ki bar ke eryong kala pengki ya kata ka duriau kala pengki ya kata ka hado bakim la shu ban telakam ya kata ling la jan ban yap Jesu ya ina Jngai ke seranjang kita na pedeng jong ka jing one here nalo man yarap yaki kan ba one here ukap halor ka bar kini ke senran ha baki ya ka ngai ka bakap halor ka kila dap da ka jing shapting baru Jesu what shapting bagi pulih mentah wai na pedeng jong ki ubakerteng upetras uang lada me long shisha utrai to sha yanga ban wan shame halor ka to sha yanga ban wan shame halor ka Jesu ang wan Petras mars yo ka hukum na Jesu shim shishin jam hier na kaling but yad sha Jesu Matius kalam khat saw lai pheu tini puli handrai haba ulia ipat yakata kal ka bajur ula shapting ula snow shapting but ula sedang ban ngam hap deng jong ngaji ya lenti jong kat ba upa jo Jesu ula ban yat handrai shitang lenti usdang man kmet sha jerang ya ke eryong usdang ban phe ban pai shaka diang shaka man ke jing sudah upa sha po ka ban hangta ka jing jong kalas dang ban dot jing kerman bat ngam jelap kane ka jing ngam jelap jong Petras ka jing ngam jong haka jing em jong haka jing em jong haka met jong haka jing yan lenti jong Jesu ni ka ba ngam ru kum ju haka jing em bakan jaman sim marka dan kapor ba uang yo Jesu la da barakin no yame ngada lailai ngam no yame ngan yai bot yame ngan bot ki kmat jonga ban bot yame han Lukas kala nang ba ar ka khat ba san po pra asan po nyong ni pule ba Bible ka ong ula len ya Jesu uda ong ngam itho ya ngam itho ya kan no sin ngila ong ki kintin ngam itho ya udimas haba ke jingpynshai ki wan shot ki kmat jong uang ngam itho shu ngam kwah shu ban itho yo Blei namar ngai ka perthai Petras haba ke jing ki wan shot ha kmat jong uang ngam itho yo Blei Kumno yang ngaba de pi haba ka to ka jingpynshai ka wan ban shot ha kmat jong pi ngi ong Kumno yo Jesu sange shwa nga kwah ban pen sange shwa ya ka jing itho jong ya be ben ta ka ski kan no sin ngila ong ni kintin ngam itho ya hang nengi Petras ukelan udimas ro ukelan Petras ukelan udimas ro ukelan handai ka ai ka jing per kadan ka wai ka jing per ka de ka ni ba Petras haba ukelan ukin mau ban khot ya trai ukin mau ban yam sha trai ukin mau ban khot ya ka jing arab na trai ong ka Bible ke thu egi Matius kala nang ka khat saw ka khat ka ba lai pheu uang go try do pen ya nga ba ka clip mat ba ukhat ya Blei kner la kikti ba pen parlo ka jingkelon ka shibinta jang jing ya lenti jang ni bara udimas ukelan Petras ukelan nga kelan pipi kelan baro ngi kelan ka jing ya lenti jang ni paro mdanu wero ubala manang banga klem ngamju kelan ka jing ya lenti jang bat Jesu nga ya baik man ka por mdanu bala manang kumta ngi baro ngi kelan har ka jing per hapadeng uba kelan sya ka jing penjat
baru berkelan kumu Kristan kadang ni. Kristan, uken mau ban kot ya ka jing Arab sya Blei. Uken mau ban kot. Uken mau ban pan map. Uken mau ban pan ya ka jing Arab. Blei ya Arab yang barhabau Petras yam. Ko try to ya Arab yang kiti jong uji su ki long ke ba kloi ban wan sha ban pen em ya nak dau Blei ong ya ki tin ar chronicle ke long ba nyau kot ba khat sao la ki breu jong ya ki bala khot ke kerteng jonga kin penrit ya la de bakin duai bakin paino na ki pop jongki na ki jing le baman na ki jongki ki lenti baman jongki te kum tangan sngau na beneng pangan map ya ki pop jongki amen Blei kwah ban map ya ki pop jonga bat jongpi pikin mau na em ga jing kali banga kali meneng ka ai ka jing per hapeng breu ban poi sha beneng bat breu ban poi sha ka jing penrem jong kapam ka jing per ka dai ka ne uba poi sha beneng ulong uba pop ko manga mapi uba poi sha du jong ulong uba pop uba kelan paro ki kelan tang ba ka jing per ka dai ka ne uta uba poi sha beneng uken mau ban yang biang uken mau ban ke biang uken mau ban yang biang yang pat sa chisin nakan ga daw usalaman uthoi ni ki kintin haki proverb kalanang ba arpo saw kan khat ba hanreu na ba hinyau sen uhap ubahak hanrei yang pat hanrei ya ubaman la penkelan da ka jinjar hak ni ia ar ngut kinong ya lenti ubahak bat ubaman baraar ki kelan hanrei mano ba kelan kambon uta ubahak hanrei uta ubahak la kelan hinyau sen yang pat bat yang pat ka jing ya lenti jong pi sha Blei menta pila ban kelan menta pila ban long kum u dimast pi pashala de sa satang ka nam Kristan ka donot kala len ka bor jong Blei la da don pedeng jongi ba kum kita pasha Blei yang biang Blei ulong ba kloi ban yarap ya pi nagre ka daw umai ka uang yini kintin mai ka kala nang ka ba hinyau ka khat ba pra kinong shon jong Kim don daw ban risa ben halor janga namar ngai kelon hanrei ngan ke biang la ngai kelon ngan ke biang ka jinga per hapdeng ubreu ban poi shabdeng pada ubreu ban poi shadujak kadai gane ubreu ban poi shabdeng uken mau ban ke biang uken mau ban khat biang ya Blei haba ukelan sha ka jingpynshai hanrei ubreu ba poi sha ka jingpenrem jong ka jiyam kan mau ban ke biang tre ban ke biang ngosi ban ong dimas bepli ngimji isu ya bau ke biang ngimji isu ya ba wan pai biang hanrei ngaya ro ya Blei benta Petras uba ai ben sem yang abade pi baka jingyai Kristan ngine kendu ya ka jing kelan ka jing im jongi ngine kendu ya ka jing hap ka jing im jongi hanrei kum ki Kristan ngim dei ban yai ne ha ka jing kelan jongi hanrangi deban khot ya Blei ban habangi khot ya Blei ulong ubakloi ban map ikipop jongi ngakwa bani thoi pi kawai ka jing tho khana shaphang wei ubreu ba kerteng John Newton hagi snam khat new spa ai neu breu ula im lengkar ka jing im jong ula le ben ki breu ula penyap ben yaki babon ki breu ulong wei ni kinong khai yaki mrau na Afrika sha England kat nongut kiman sim ke bla dok no ya kajing im jong ki hakiki jong uni breu han hagawai ka ski kat ba ka eryong ka tit ya ka jahat jong kat ba ki jingap plun ki tit ya ka jahat jong ula don hatimir jong kajing yap uni breu uang Blei ngatip pangalong breu bas neo han la me isen ai yang aman takasngi la da men isen ai yang aman takasngi ngan ya ka jing im jong shame barhaga kelimat bau ongkum ta Blei upenjai jai ka durial baru pen em ya hoi uni ubreu klem ai kensan ka jing im jung ha ka por hare hadin katu kat nesdam hadin katu kan nesdam uken mau ya ka jing e jung Blei ubala pen em ya ubala map ya baru wan sha ka jing kala ka ba moda pi perlok ka jing kalon ka shibenta jung ka jing alenti jung ni hanrei abangi kalan ko ma ong usalaman ni dai ban yang biang la nyau sen yang biang la shipel sen yang biang John Newton jet ban yang biang sa chi sen bar haba jet ban yang Blei pen em ya bat ka Bible ka ong Isaiah san pho khandai ka khat ka ban kong Isaiah san khandai ka ban kong habangi khat chu Blei ka Bible ka ong hakmi ki kti utrai om sham la penengkat
kat ba kim la shu ban pen em la ni ki skor jong u ki ba kya kat ba kim la shu ban yo snyau la pi kat menta ya u Blei pi ke menta u Blei u long u ba kloi ban kneri ki ti ban saya pi naka jingam jelap jong pi hakapom u Petrus u yo ikane ke jingma ba u John Newton u yo ikane ke jingma hadin ba u John Newton u yo ikane ke jingma u tho ikane ki kinten jingdwai a jing ai pla ka tiang pen im kum yang hi nga u bala ja tila syam diang bala matla nga la yo i leng ba jing tin jo ba jingma bat baro jingpynshai dei jing ai balam yanga sha ying beneng bangan boy perlak u Blei ba pen im yo Petrus u Blei ba sei ya u John Newton udang yang menta haka jingkang jang ki donut jang pi ban yo sngau ya ka sur ba pit ong trai pen im yanga o ki ti jang u ki long ke ba kloi menta ban pen im ya pi perlak hatu pi kwa ne em bagi ti jong u Blei kin saya pi naka jingkelon chaka pom ai yala de sha u Blei menta bat ka jing ai jong u Blei kalong ka ba dab biang ban pen em ya pi la do la ban pen em yo Petrus la do la ban pen em yo John Newton udah tikna ngada tikna bo la ban pen em ro ya pi do Blei kur khu ya pi ka ba pi ai yala de bat yang biang sa chisin naka jingkelon jang ka pom u Blei kur khu yangi amen.